Haswa ban form ya ka party. Bat kata ka jingmot ka bat syai ka jongki. Kalong bangit lak kumno. Ngin penso tu syaki pai ba. Ngin pensyai syaki pai ba. Akabaya day ya kata ka sensyar khadar. Bat kata ka sensyar khadar lese kan long ka sensyar khadar ka ba kamper na ki wei pat kijing purkhat jong ki seng sang hima ki badan ha ka jala ka biye jong. Namar kane ka party la seng ya ka da ka wei ka jingtmu. Banwan ra ya kata ka sensyar khadar. Bat kata ka sensyar khadar ka balong ka jing sensyar ka ba khoj bat ka ba suba bat ka ba don ya kata ka hok bat ka sensyar ka ba khoj. Kata kadai ka jiang not ka ba kinong yalam jongi ha kapor ba ki seng kila don ha ki jing mot jing purkhat jongki. Kila seng ya kadai ka party amban kwan ya lade lane ban kamai ya lade lane ban le kano ka bementoy ya lade. Andrela seng ya kadai ka party banwan ra ya kita ki jing mentoy ya ki ba ki ba kila ang nuot bara sikata. Gitips kam bau pai ba jong dari kasi jantia. Kila yo hi ya kita ki jing sensyar jong ki wei ki seng hima boper ki bla don ha ka de ka jala ka jibai ki jongi. Kila ya telul rengkat bakata ka sensyar khadar nado ka por bangilayo jala. Andai kat barang ya kisnam. Kata ka sensyar khadar kabaki ki ang not kam sumla urlang. Badai kene kala pelenga kala penpisa yau paiba jong keri kabayet ke jongi. Bad ngas ngongu badai hakum kene kapor lami kene ka voice of the people party banwan ra ya kata ka jingkerman kabaki paiba kila do ya ka jingshania bad ka jingkerman haki wei pat ki seng hima baper. Namar ka nongrem ka bangingi yang kung ka party kam don da kawai pa. Ka nongrem jong ka party kalong ban pun kelador ban tau thamai ban banwan ra ya kata ka sensyar khadar ka bakoy kata kadai ka thong jongi. Badai namar kata ka daw kumbalak keren ni ba pawal na syakmat ngingila yang banyale ya ka election kam kano ka jing penbiet ya pi ki ba lane kam kano ka jingai da ka pisa syra ya pi ki ba andre ngila job kan ngila yo ka jing syania na pi kum ki ba kata kadai ka jing sensyar ka bangi kum ka voice of the people party ni kwa banra namar ngi sutu baka jela jongi dalilai ka nampoi sya kata ka thong ka ba mga ban maping yang not lada kata ka sensyar khadar kamdan ya kata ka jing sensyar ka bakhoj ka basuba sensyar ka bakhoj ka basuba bangikran kam deisyo ka baper lane kam deisyo ka balong nongwei ha ka jaj benriu kasi jongi balai ngong ya kata namar ha ka jaj benriu jongi ni don ya ki dorbar snong bad ya kini ki dorbar snong lapnya da ki sodar lane ki rangba snong badha ki por ki pamensua nanod banang bakine ki dorbar snang kidang don ya kata ka jingsen syar ka bakhoj ka basuba badai namar kata ka daw ki snang ki thau ki shang suk ki shang sngan hado kata anrai hadin bakane ka sensyar khadar kabalayat like no na kane ka hok bat ka sat Ngilamat ya kini ki jinge ki baper ki bangi ya kendo ha kini ke juk ke bamenta. Kasensyar khadar paiba kaladon ha
senam jemu khasihi nado hendai kulong kuma namaria ka dorbar khasiru lasan syar da upaiba ka dorbar kanumla mantrai kam lada upaiba jong kanu kasnang uyadan benta bandrai lang hakino kino kijing trekam badai hadian ba upaiba ha ka dorbar layar rai balay menjur lang lala ban pentrai kam ya kanu ka matrai kam ha kasnang Today na takadaw ka sensyar paiba kam desyo ka baper ha ukasi. Andai kane ka sensyar paiba ha ukasi ka sedang bankala haden balawan kineki seng hima baper. Bat ka jingwan jo kineki seng hima baper kila sedang bankala dorna ia kata ka hok kasat kabangi ngidan kabangi kung ka judgment riu ngiyang nado hendai kulong kuma badhaba ka hok kasat kamdan syo kalami kajing ya kajia kalami bon ki hakisnong kitau lane haka sensyar kadar haka jelahi bro kawai Today namar kata kadaw ngi kum kinang yalam bat kum ka voice of the people party ro ngi sukya hado kata habangiyo i bakane ka sensyar kadar jongi kala sedang ban kedat na kata kalenti ka badai ya ka ba ki longswa manswa jongi kila sen ya ka nongrem day na kata kadaw ngilami sa sisen pat bangin penyeng ya kata kadaw ba ya kata ka lenti ka ba ulang kini jongi ula sen ya kata ka ula sen bar ula sender ya kata ka sensyar kadar jongi haka hok bat kasat dai namar kata kadaw ngilayat keleng ban penslutu syaki pajba ngilayat keleng kisnam bat penslutu bana jingi kaya pi ki pajba baka kata ka sensyar kadar baka ka kamram jong pi upajba pidan ha ka sensyar kadar ha kane ka jela ka bai jongi ladang ikran kalong ka masuk ba ladang ikeliru kalong ka masuk ba ka kata ka sensyar kadar bo nangingi step bat ngisutu baka sensyar kadar ka sulong betek bangin jet yau MLA ngin jet yau MDC bat ngin jet yau MP kata kalakut kata ka jengyadan benta jong pi ki pajba anai ka voice of the people party kong M ko ki pajba pidai ban soto bahaden ba pila jet yau MLA yau MDC ya UMP rokum jo kabor jong pi ki pajba kampat kut namar ka sensyar kadar pajba habang yang sensyar kadar pajba kabor boro kadai hapi upajba kamut tang ba pila jet yau MLA UMDC haden ba kila job Bapila Punjab dan Buram yu kinle kat bamon lane kin yat kat bamon. The voice of the people party kamla berle kunta. The voice of the people party hadu menta. Wat hadian bangila job kum ki MLA, ngila job bat kum ki MDC ro, ngila job kum ki MP ro. Hanre hadu menta nginang yai don, nginang yai rengkat baru pait bak. Namar ngingi kwa berpeni sisa baka bor jong ka sensyar kadar kamdei hangi kinong mikmat kadei hapi upait bak namar kata kadaw banwan raya kanu ka jingkala haka sensyar kadar lada dei hasrang lada dei haka jela ka bayi ka jongiru kamdei ka jingkala ka banwan nagahu MLA laneu MDC laneu MP ka jengkala barabor ka daiban wannau pajba upajba ha ka sensyar kadar pajba udon ya kata ka bor hado kata ban penteladur ban taudur ban wanra ya kata ka sensyar ka kadar ka bakhoy baro ka jingkala ka sensyar kadar lai bor ha pi ki pajba
Namar kata kadaw ngi kung ka Voice of the People Party ngi wan ban persuto bat ngi ay kentu ya kipat ba pinlong ki balong ki ba pekngor pinlong ki ba ay don benta nakapor siya kapor hakabaya day bat kasensyar kadar. Namar demokrasi ka ang kumno demokrasi ka day ka jingsen syar pa ka ang kumno hakaktin pareng. Democracy is the government of the people, by the people, and for the people. Kamot ka sensyar pagba, kadai ka sorkar, jong upay ba, da upay ba, ya upay ba. Kata kanil ka jing batay, jong ki start, ki bayaday bat ka sensyar pagba. Tehang ta pinsulto, amsyam laong kata ka sensyar pagba, kadai na upay ba, ya ki MLA na kamta ki MLA na ki MDC amsyam laong kumta lane amsyam latran kumta aray ka sensyar pagba kadai kabawan no pagba na kabanta pagba bat na kabanta ki pagba na kwa ba pinsuto ba ya kata ka definition lane ka jing batay ba pleng day hanta ka borjo pagba pinsuto hado katno kata ka borjong paiba kalong ha ka sensyar kadar ladapi upaiba pile bom sunyo ladapi kumo paiba pile bom ken snap ya ka sensyar kadar hangta ken kita kin nong sensyar kiba pi pilajir kin yo ban lemon ki yo ban yajman bakila ban lekat baman yepi Anray ngi kum kinong yalam jong ka Voice of the People Party ngi sutho ya ka sensyar kadar ba kadai ka jong paiba nakamentaw paiba nata kadaw ngi yai rengkat baru paiba today namar kata kadaw panwan ra ya ka jingdala ka syong ha kakti jompi iway pa iway Ngidai ban kan mau habangi im ha kane ka slapurtai habangi im hangne ka jingdalakan wan ha ka longyen jompi ka jingdalakan wan ha ka im lang salang ka jingdalakan wan ha ka sensyar kadar rumjo kane ka jingdalakan umla ban suwan ban sutelak nang no re nang no hare kane ka jingdala kadai ka ba mapi hi pelong ya kata ka jinggela mat ngasu banang hangi ya pi ki paiba nong song snong jong ka monai brakoi ka jinggela ka ba kumno pi kum kinong song snong pi kwa ha kane ka por ka jinggela ka ba kumno namar larang ngilid siya sor, ngilid siya kendang, bat ngilid siya no sonoro, ngiji yakran maya kata ka jinggela, ngiji yakran ma bangi kwa ya kata ka jinggela, bat ngapat mentanang ni ngakwa ban keli pi baro, ka jinggela ka bakumno, pi kum kinang syong hani ka maunay, pi dan bat pi kwa, madonar teli ki jinggela ki ba pilak ban le. Hato ka jingkela ka ba pipi kwa kanya day dornem bat kata ka imlang salang ka ba pipi dan nang ni namar ka jingkela ngila banjit ban ladang iba bakla banjit ya kata ka jingkela kan long penban ka jingtem ya ka imlang salang bat ya ka lawe jong kikuan kikti Ngikum ka Voice of the People Party ngilajit ya kata ka jinggela bat kata ka jinggela ka bang ngikum kinang yalam ngikwa kalong banginwan ra ya kata ka sensyar kadar ka bakhot ka bayang hakalanti jong ka hok hato pikum ki paiba pikwa nem banis nokti bangi banwan ra ya kata ka jinggela namar ngikum kinang yalam ngisuto larang imla banwan raya kane ka jinggela
kane ka jingang no jong abat jong pi kane ka jingang no jong ki khon samla jong pi ka jingang no nakam ta ki khon jong pi ngenom la dalilei ban penkela lane ngenom la dalilei ban wanra namar kata mas no ban wer ban khot lang ye pi kum ki nam snong be jong ka mono nai larapi kwa banwan rasi saya kata jingla kabaya dai dor na kata jongpi kabaya dai dor ban ki khon jongpi kabaya dai dor ban ka sansar kadar ale ngini snok tilang bangi kum ka voice of the people party rengkat ngin yai teli ngin yeng saprat ngin kelan larangi yeng rengkat larangi yai rengkat kam artatien bat kempap kata kajing telah kebat ngingi kuat ngila ban penulong lada kam long mentaro kan long lasai ban lada kam long lasai kermen kan long bait lasisngi damar kata ko kipat ba ngila dai ban telatya ngila dai ban teladam bakat ta kajing ut kajing nam jong ki khon jong pi ai kan kut da ha kan ka pateng ka jong pi manta man ngi su tho ha ban ngi ya serum ngi ya seneng ngi snau shi sha ya kajing ut jong ki khon samla kai ka ba ki khon samla ki ut kajing ut jong ki kalong ya kata kajing bom yo kam yo jam su sangsat da perkat nak kamta ki khon ki bai jompi wad hadian bagila nang kila yo ya ka jinang jing start lamba ki jimpule ba per jompi jomki handrai ka kam ka hado kata ka ban yo badang excam la pilek sharum sinang haki office sarkar ne hangno pinyos ngau bat ka jing itu khana kyong tang ki tu ki badan jing nei kila ban yo kam ban ngasosi banang epi man kane nganang wan sunang stan uway na kiparlok janga udang yato ya kata hi kajo ha ka baka khon jangu kabaladap ya ka master degree ha ka history kalalet ban apply ya ka kampion ban hadian bakaladap ya ka written sa stang ka personal ulay yato yang hadian bay kendo uang basram pitep kani ka khon jonga kala dap ya ka written exam kala pass kala wan sakmat ro hanrei banyo ya ka kam wong ngasuthu ba kane ngong balai kane haba ka khon jong pi kala poi sakmat kala yo iki max ki babyang balai padang jendam jenge kai kata ka jenge wong phim te bamanta hang thi hadiasi nong stein na kamta ka post pian kipan nangan riulak ban penyo ya kata kakam kata kadai ka jingja ko kilong kumi kilong pa hakane ka juk ka pamda ya ka baki khon kikti jompiro la shai le se pin samat pin salam bakin lek thap kam thap jam kam don shu kata ka hok ka sot kam dan syu kajing sisa ban yo ya ka kamro dan kam ban itu ya kita ki high level kata ka de ka jinge ka bangi mat ha ka ne ka kenti ka bamanda dai namar kata ka daw ka voice of the people party ngang excam pilai lamba kila pathai khubor bakal dawa na ka sarkar ban wengno ya kitu ki members ki badan ka jinge dai bat kine ki sang hima ba pher na kitu ki committee ba pher ki bedai ha ka thungkam tungjam kum ka district selection committee kum ka MPSC kum jo bat ki wei ngila dawa kum ka party ban wengno naman ngisuto balay ni dawa kamta naman ngisuto baki ni ki brio ki balong member hakito ki committee ki long panban ki mau juntot na kamta ki khon samla jampi dai namar kata kadaw ngihap bandawa ni klam dawa na kamta ka jing mantoy jongi ni dawa na kamta ka jing mantoy ki khon baye jampi
Nak kata daw pagma ngo. Baka ni kapor kaya menta kalong kabe hado kata ta. Lara pipai sa kadiang pipai sa kaman ngia tengko mau siang ngia tengko tang ngia ki jinge. Bat kini ki jinge kinyai ban bat kinyai ban lada mangaban mapi ngin kelano. Teyo totong ngin kelano. Na wer lang pi baro. Tung ngin kelatia ngin keladam no. Bat ngin pek ya kalawai om ya kamenta. Namar bon nangi ngijukran kaperhat kasi kalong gomno kaperhat kasi ngajulap ngalabat iki kam snong ro ngalabat iki kam sengbalang ro ngaljulap borbor ya kaperhat kasi kabajong gomno ngin pek shwa ya kapamenta kabawan hadin ngin sepek kata kadai karukom perhat kasi hanai nganganong yapi borbor ki wei ki jaj benril jongkau perthai setelah ki Kim ju perkat, kim ju pek tang ya kamenta. Handrai ki pek jero. Hadin arpo, laipo, sopo, sanpo. Bat chis pas dem. Kai kabanja. Namar kai kaban pinsim rai. Hakane kamenta. Kan ktaro ya kalawai. Kata kadai karkom perkat kasi. Ngakan mau hakapor nganang bat kumu rang ba snong ro kojo. Hakata ke komiti ngekran, bat ngekran, ngalong ngeki ba kanega kam ladang ile, menta kala benlong lasai te kanam la benlong, lasisi kanam la benlong. Hadian karsana husnam kan salong kumta kan salong ta. Andrai don na prengki member jongko komiti kio kumno. Ki mlele, ngin siapek, na kata karsana husnam ngin siapek. Haka komiti snang ne hangno hano ngidai ban kenmau kai kabangi snan menta kadai ban trekam am dunaya ka arpo lai po so po san po snam ter tekum juro haka sarkar jela kai kabaki simrai hain dorbar bat ya kata ka rai lane kata ka an on pentrekam na kamenta so po san po snam ter na ta ka daw langong ladaki bakla kum kinong mikmat ban sim ya karai mentaro kajeng bakla kabahadian lay kalanang jor nang jor nak takadaw ko kipad ba to sashi sian kana penjrong so ya kajeng keran jonga tolong no ki bahusiar tolong ki pengor ya ka sensar khadar namar ka bor ka ikhtiar jong ka sensar pai ba baro kamdei hanga UMDC kamdei ho amale kadai hapi ki pagba nanot banong lada pi bet yangi pila jet menta pi tho bangi perform kumno hangtei pinang yai ai ya kata ka jingsania jompi pinang yai ai ya kata ka jingkersan jompi balada pi bangi ngim ler ngim sokhau kata karkum kata ka jingjet jompi kalong sebei ngim la ban perform nganganod banang wada konstitusi jongar konga lada ngangam la ban perform antai kum MDC pila ban wen no yang